Hello bro, te menta kamit nga kwa ban live video biang te kumba pilai ka title ba ngala thok kumto job ne rem barden haka jinya tiny bat ki lawyer ya ka article live pa nya puai bat ya ka six shedo te saya bisa ma pi perlok pilai lada pila pek ya ka video bala live haka to ka ANQ channel lani lada pilek menenru ha Sankardep College Shillong te pila hat hato ubarden u ram lane u job haka jinya tiny bat ki lawyer kum u ba Robert Jun Khajarin bat u ba Erwin setengah te perlok haka ne kamit nga kwa ban kren shphang kane hi ka mat namar bangalabu ka title ru te kwa ban kren slor kani hatu ba arden job ne uram haka jinya tiny bat ki lawyer orang ipek yaki komen ngiu iba bun kiba support ya u barden haka bede bat kato ka jinya tiny ya ka article laispa nyefwe bat ya ka six schedule namar u barden upa ban wanra bro arteli kata ya ka article laispa nyefwe bat ya ka six schedule kito ki argut ki lawyer pat ki kwa wek tang ka six schedule ki pengkesan bek tang ka six schedule bat kim kwa ya ka article laispa nyefwe te perlok pi kamsode ya ka jingkran jung barden ne pi kamsode ya ki jingkran jong kito argut ki lawyer uba Erwin Sutnga bat uba Robert Jun te na kalian ka jonga ngam kentore ya yaki yau bardan ru umdere banga yaro jubor te yakiru yaki tokilo yaro umdere banga ben re nakali nga jonga ngan supen shai but ngan su explain ya ka banga syam mga but ngakwa ban penpau namar ba kat kum ka article 19(1)A ngadon ya ka freedom of speech and expression namar hapok ka constitution jong kar India kadon ka article 19(1)A kata ka freedom of speech and expression kumta nagaleng ka jonga ngakwa ban pensyai halor kane kajinga tiny jong u barden bat kito ki arngut ki lawyer lalong kumbaya tiny 1 versus 2 way bat arngut te nakaling ka jonga nga support ya ka jingkren jung barden namar ba dawa artli ya ka article laispa nyepwe bat ya ka sikshidu itu arngut pat ki kwa tang ya ka sikshidu hatu ka sikshidu kalak mo banyata yangi na ki anjong ka sorkar India ki bawan musli ya ka jela ka jungi hatu ka sikshidu lani ki district council ki lak mo banyata ya ki anjong ka sorkar India tang bat ki anjong ka sorkar jelar lada ki yatingku bat ki anjong ka sorkar jelar ki anjong ki district council ki yap no bat ki anjong ka sorkar jelar bat ki im ki treka te hang ta ken penseng tu hatu pi kwa ya ka article lais pa nyopwe ne pi penkesan betang ka sik schedule ne na kaling jung bardan u kuren wong ba umut ban penduk ya ka sik schedule lane ya ki district council ki bala don pa ndrei utawa sa ya ka article lais pa nyopwe
nalor ka siksidul baladon pa nagaliang jung pa arden kwa sai ka artikel lais pa nyepue namar ka artikel lais pa nyepue kai dei bar ka sorkar jela pada ka sorkar jela ka yo ya ka artikel lais pa nyepue kamut ki babab ya ka bor ka sorkar jela lane ka sorkar jela kalala kan banyada ya ki an jong ka sorkar India ladaki anyo ka sarkar India ki wan musli ki nyon ben ya ka riti ka dustur ka jongi ya ka jinget ya ka rukom maneplay ka jongi ladaki anyo ka sarkar India ki le kumta te daga jingdon jong ka article 371 kamut kalala kan ban yada yaki anjong ka sarkar India om dei ba ka la panya dalut rei yakini ki an ki ba kmat kmate lane ki yakini ki an ki ba kmat kmate ka la ban yada kane ka article 371 te nakaliang jong u ba Erwin Sutenga ho ceka jingkran ka jong u nakaliang ka jong so dei hi rei ka bom penlong yang ba ngam support ya kadingkran ka jong u kalong namar ba mention lane kdau ya ki jingtlot jong ki district council kdau lada kdau ya ki jingtlot jong ki district council te nakaliang ka jonga ngalak ban support rei uklam mention ya ki jingtlot jong ki district council rei su ben bet tang ya ka article 371 uang ba ka article 371 lada ka yatingku barki anyo ka sarkar India kam tre kamre uang kum hanagalan rugula ainuk saya ka ya katoka ka oil case katoka case ka case klong pniang ka case klong pniang ka bah pon nagalang ula ainuk sa kum ya katoka oil case te let's say hanagalan kibi naduki toki minister sarkar chief minister de nakataka daur imat kasa pulom katoka oil case nakalian jongka sarkar kemi kaklem accept ya ka resolution jong ka sarkar nagalang de nakataru imat kadau rei bun ki an hapo nagalan de lada ki an jong sarkar India ki wan musli nakal lada ki an jong sarkar India ki wan musli hapo nagalan kim lare ban musli direct kim lare namar ba hapo nagalan katon ka article 371 tang katokan ne ki khep ka sarkar India kala ban musli rei yaki kalau yaki rukom nge yaka riti ka dustur ya karukom im jong ki pat ba hapo nagalan re bun yaki toki an coba hakmat nakaliang jong ka sarkar India kamla re ban musli hapo on nagalan te nagata te nakata-kata nga klem support ya ka jingkran jong u ba Erwin namar ba u klem mention ya ki jingtlot jong ki district council lada u mention ya ki jingtlot jong ki district council te ngalak ban support namar ba kumbang i ba ki district council ki tlot lada ki yating khu bat ki an jong ka sarkar jela ki an jong ka district council ki yapno te katno le lada ki yating khu bat ki an jong ka sarkar India le lada ki yating khu bat ki an jong ka sarkar India le
ki anjo ka district council kim la re ban defense lane ban yen kim la re te de na kata daw men ka don kam ya ka artikel lais pak nyo pue ngas puat ka jingkran jung ibar den namar ikram ong re ba un penduk no ya ki district council lalu uang ban penduk no ki district council te na kalian ka jongar nga condemn ngam support ya ka jingkran jung ibar den re ikram ong kumta i ong ba i kwa ban wan ra ya ka artikel lais pak nyo pue ban pen klan ya ka sorkar jela ban ya da ya ki an ki ba musli jong ka sorkar India akalen jung bar den ung ta kwa ya ka artikel lais pak ni pue ban ya dai ki an jong ka sorkar India ki bawan musli ya kar kom im ka jungi ka riti ka sur ka jungi ya kar kom nge ka jungi hang ne hat po jela jungi akalen jung bar den kwa ya kata badu ong ba kwa ro ban tenne ya ki district council te ya ka jingkren jong i ba Robert Jun bat ibadai i advocate lane u lawyer eka jingkren jong iba Robert Jun bat nakalin ka jonga ngam support re namar ba ki long kelan ha ki rekom kren ki jong i ken ki long kelan ha bat iba Robert Jun ru i kwa ban penkesan hi ya ka sik schedule te i ong ba i kwa biang ban ikwa biang ya ka para 12 jong ka sik schedule te kumban su pen i kendiat ba ka para 12 jong ka sik schedule mensua kila penlip no kila weng no nakalian jong ka sorkar India kala weng no bat kala bu no da ka para 12 namar ba hakata ka por balai ka saweng namar ba ngilayo ya ka full fledged state lade ka jela ka pura hapor badang don bat ka jela asam te ngi dang don kenya ka para 12 jong asik schedule hakata ka por ba ngi dang don ka sorkar asam ka sorkar India kala ayangi da ka autonomous state mat kala penrung ya ka sik schedule kabamut ka district council kala penrung nrai hakata ka por ba ka sorkar India ka ayangi ka autonomous state kadang day tangka jela ka ba hab ban kontrol da ka sorkar asam takadaw hakata ka por ka aya ka sik schedule nrai ka buru ya ka para 12 kabo ka sik schedule namar ban long yada ban yada ya ka jinyon ben jong ka sorkar asam nrai hadin ba ngilayo ya ka jela ka pura pa ka sorkar asam o ka sorkar India kalau yang no kenya ka para 12 bat kala bu no ya ka para 12 ten nakaleng jong iba Robert Jun i kwa biang ban penyo ya ka idawa ban penrung biang ya ka para 12 te mangi ngilayo la ka jong ka jela te balai ngidang kwa ban penrung biang ya kata ka para 12 te de na kata ka daw ken nakaleng ka jonga ngaklem support ya ka jingkren jong iba Robert Jun namar ba i klem iklem la ban dawa da ki bebat ki jat i dawa ban penrung biang ya ka para 12 te mentangi layo ya ka jela ka pura ne ya ka stit ka pura te ngelayo ya ka stit ka pura te kam de shu ken yang ibangin thai din biang ngin pan biang kli biang ya ka baladep we ngilade ban ngilade ban pan sa ki we ki anjen ki ba yata ya ka ne ka jela ka jungi namar lada ka sorkar India ka ai kata ka para 12 te kemut nakaliang jong ka sorkar jela kan telot no kan klan ka district council te lada ka klan ka district council ka salong kran haba ngilayo ya ka jela ka pura kare ban klan ki ka sorkar jela hi ken banyata ki anjo ka sorkar India
kumno Kelantan ban dekat district council ya ka sarkar jela kumban shu ainu sa hakapor bam shwa hakapor ka bam shwa hakapor badang singshar kisi te hakapor badang singshar kisi mru lada Kelantan ban ki dorbar shino banya usim te salong thara dara klan ki dorbar shino banya usim te kito kisim ki baklan kiwan hirtma kin wan hirtma kin wan turtma te de na kata kata we de ban pen klan hi ya ka sarkar jela banada ya ki an jo ka sarkar India te de na kata kata ken na kaling ka junga nga claim support ya ka jingkren jong iba Robert Jun Namar iba Robert Jun ni iong ba ka para 5 jong ka fifth schedule ka para 12 jong ka sixth schedule bat ka article 371 kia longkumju kia similar lane kia stream te iong kumta kan iong ba im menjur ban dawai ka artikel lifestyle ni pue ndai menjur kwa bet ban ban pan viang ya ka para 12 jong ka schedule ya ka ba ka sarkar India kalau weng mensua na kalian jong ba Robert Jun iong kumta kan te uda ai ka para 12 ka laban trot no ka state government bahkan klan ka schedule te ha kata ka por jaka ba ka jela jong kan klan kan sa nang tron kan tanang hirang mar balai ba ngilayo ya ka full fledged state kumno klan pen ban ka district council banya ka sarkar jela kadang klan ka sarkar jela kan banya da ya ki an ka sarkar India ki ban musli ya ka socio religious practices jungi bane ya ka rukum im ka jungi haka bade bat ka rukum ngitniam ka jungi haka bade bat ka riti ka dustur ka jungi te nakaliang jungi ba Robert Jun iong ba ka artikel laispa nyopwe kanum trekam hapo nagalan iba Robert Jun ilong kupta iong ba kanum trekam hapo nagalan te nakaliang ka junga te ngamla man batai syai halo kata nomor ba ngam patai utau loyar re ba ngasu tharai ba lada kam trekam te kade ka jingbom ler ka sarkar nagalan hi ke re cisen baladon ka artikel lais pangnya kue kede ben trekam kan kum hamizoram kamut kadon ka artikel lais pa nyopwe bat ka sikidol kidon artli hapo mizoram kidon artli tena kata kata i barden ru i kwa bandon lang artli hapo ka jela ka demi tena kalin ka jonga nga support hi ka jingkran demi barden namar ba ikwa ban penyo ek artikel lais pa nyopwe namar ladayo ek artikel lais pa nyopwe lese kalak ban yada jaki an jong ka sarkar India ki bawan muslim ya kena jela ka jumi pek agni sport ki balade labna ne me kata UCC Uniform Civil Code lane kata ka we ka anju kata ka CAA ka Citizen Amendment Acts ka pamut Citizen Amendment Acts ka an ka sarkar India kala chna ba kan wanra daki breu ki ban naki we kiri breu ki shong hapo Bangladesh hapo Afghanistan te ki shong hakini kiri ki marjan bat ka India te nakaliang jong ka sarkar India de na katakan jong tugen kasa shna ya kataka CAA Citizen Amendment Acts kan ka Citizen Amendment Acts kalong ban
aja kasyong kasa ya ki wei ki breu ki badai ki wei kiri ban wan bu haisno hakane ka ri ka jumi kamtam hakini ki jela ki bom padon ya ka ILP tem nak ka jela ka jungi ka jela me kalaya kam padon ya ka ILP nadu menswa kila dawa ya ka ILP nrai hadu menta umpat yo namar balai ba nagaling jong ka sarkar jela ka klem simki de na kata kadau ba ngimyo ya ka ILP lada ka sarkar jela ka simki haba kila don ki MP ru ya trailang ki MP ngimyo be ka ILP nrai deba kam simki ka sarkar jela mentalai kam dai shure yang ibangin dawa ya ka ILP kalau dai yang ibangin dawa be ka artikel 371 gitu ada ngi dawa ka artikel 371 kemut ka kam klan ka artikel 371 lada ngipet kum hapo Nagaland bat hapo Mizoram kan hapo Nagaland bat hapo Mizoram ta kistrik bal rangile ladang ngimpiang ki kot islar kim syare todo kistrik bal umlong kure kum hane ha jela me khaya jungi hang po jela me khaya jungi ngi ki basa hanong kendong ban ngi dang bun bet ki khasi gidang sa bet tang parakasin re lek tang sesor selong labun ki dekat ki babat ya ki kam mahjon bahe bahe ki dekat ki babat ki dukan ya ki business ki bahe bahe ki dekat ki babat ki karkhana ki bahe kum ha janti hills kum ha nompo hari boy district ki bab don karkhana ki bahe bahe ki dekat te mangipat ni long tang kinong thet ni long tang kinong thet hakawi kasni kan sa urlo ko maong usot tamba chisin kasni ngin salong kin nong tong jong no re jong no kabumut ngin salong kim rau jong no re jong no te kan sa urlo kata ka jingkren jong usot tam bat menta kala urlong hiru kumdere bakan sa urlong kala urlong hiru te dena kata kadau ba nagaling ka jonga ngasa support ya ka jing keren jong ibarden mar ikwa ban dawa ya ka artikel 371 namar ba ladang jo ya ka artikel 371 lada ka sorkar jela ka trei hok ka mshet kelai ni pai ba te kemut ka jela jungi kan lo ka baklan bat kan ya dai sisa yang na ki jingwan musli jong ka sorkar India tena kata kata pe lada ngilong kemalong ta LP rungim don ta kasik schedule ke baladan par ka telot tang bat ka state government se lada ya tikhu bat ki anjo ka state government ki anjong ka sik schedule lane ki anjong ki district council hakane ke jela jingi ki yap no te kumno kin lak banya da ya ki anjong ka sarkar India namar ka sarkar jela kamdon ya ki an kiban proteksi ni naki anjong ka sarkar India ki baban musli ya kar kom im ya karti ka duskur ya kariti ka dustur ka dini lada ka trekam ka CA bat ka UCC hang ne hapo jela jungi te kamut hang ta kamut mangi kamut ngilakut pada ka trekam kumta kita kadang dan kam ki anji baklan ki ba lah banya tangi na ki anjong ka sarkar India ki baban musli ya kirkom im bat ya kariti ka dustur ka jungi te na kaleng ka junga nga kentu yakin nong sensar khamtam kito ki palabat ya ka bor sensar pa kin trehok bakin nomset kala yang ki padba jong ka jela selhaban trehok lada fit trehok kamut ka jela jongi kana kiu na kiu lada phim trehok tangkat no ka jela ka jongi kan nang tron bat kin sa bun penban ki nong we ki ba wan bu hai snong hakane ka jela jongi bat kin sa long ki boss
Te mangipak hakatak por ngin salong kumba ong usur tham ba sisin kasni ngin salong kinong tong jongno re jongno. Te mentakala sangja bun nangi kikasi ni silong tagi nong bela ni silong tagi nong fit nong pet re ki bapat tagi kam hajuan ki bapat yakini kam malik bahe bahe kideki mender kideki dekat te takadau gidan kam ban protects ya ka jela jungi nomar ka jela ka jungi kade ka jela ritpat kade ka jela ritpat te pat kasi long tang sitro don re de kan bat karindi be upas kasi dungi kundiat ha takadau dan kampen ban wati ki an ban protects ya kene ka jela ka dungi te ngakan tu ya ki MLA jong ka VP ba la ja ba don kino kino ki an ki ba long persya ya ka jadi berdua ka jungi ki de ban yang be ki de ban yang kumba kila kula kumba kila kula ring ki pat ba ki de ban yang bat la shay la ki yo sinshar na kalian jong ka VP ka de ban syakri ho kini ki pat ba kam de ba kelai ni kumba kalah kula kumba kalah clay kumta ka de ban tre ho ru ya ka kalian ka jonga ngakan tu ya kata bat hato phi ki pat ba phi sio kuno halor kato ka jinya tani jong i barden i ba Erwin bat i ba Robert Jun hato phi sio kuno phi sio mano ba kham nang man kren ka khamla ka jing kren jong i barden ne ki khamla ki jing kren jong kito ki advocate dan ki nong sada khamla ka jing kren i barden ne khamla ka jing kren jong i ba Erwin bat i ba Robert Jun te ka syong haka jing bisa pe ki pat ba ndai da kalian ka jonga te ngasngau ya hap bat ngasngau support ya ka jingkren jung ibarden namar ba ikwa wan ralang ya ka article 371 ba ka section te kum jong ba Erwin jong ba Robert Jun pat ikwa tang ya ka section te philo hi ka section kalau kundo te ban ong ban pai din biang ya kata ka paratul jong ka section te habangi layo ika full fledged state te kalong kumban petrot no ika sorkar jelag ika state government kan penklan nya ika district council kan long chino dai penklan mereka state government ka district council ka dai long kamapo kan ka dai long kumta te ka dai long kumta kuma yu menta ba ka district council ka pelot nama ka hab haka jing control jong ka state government te ka state government yala jong ru ka state government ka hap hapo ka jing control jong ka sorkar India nama kamdon ya kata ka an ka baklan ya kata ka provision special provision ya kata ka an ka bakerpa nama kamdon ya ka special provision ta ka daw ka hap hapo ka jing sha control ka hap hapo ka jing sha control haka central government ne hakas sorkar India te de na kata ka daw kan mangi kumalong ta kumot bun bangi syong sir kamtam kito ki ba syong haki jaga kaput namar ba kajala kajangi kamdon ya kita ki an ki baklan manada ini dena kata kadau pet kum kito ki ba syong haki jaga kaput kum kito ba syong hapo langpi habordar Assam kito ba syong habordar Bangladesh kito ba syong ha mukro bordar Asami kito ba pli ki mat ya ki jing syong sir ki mat ki jing syong sir tena kalian ka jonga ngayaro ya ka jingkren jong i MP dan buram jong i Dr. Ricky Singkon ba ide sya i MP i bachelor i ba
trehok jaga kam balap siat temar ila keren hapo assembly halor ka jingshong ir ju kipat ba ki shong ki jaga kaput nakaling ka jonga nga ai kuble but national day nga yaro ika jingle jungi MP jungi namar ba ila simkie nakam taki pardo parsam jungi ki shong haki jaga kaput ki ba sya penting bels ir ki ba ki jeg benre te marsin keren i doktor ki ngayon iba kumlasan lawan ki military lani ki spy ban wan jurik ya kito ki jaka ki ba ki pat ba ki shong sir tena kalinga junga ngaya ro i MP badan buram jungi bat na dang menin ngadang iba ki MP jungi la air dak ka city sha to menteri jong kasurok menteri jong ka road transport union minister tengah ro ya ka jingle jong MP jungi ba ila ada ka ko jing tho namar ba ni i ba hajan hills ni i ba kalong ka jing torti pha ka jing siang ya ka to ka surok ni yu iling ba ki social media supit da ka tiru karong kala kho de supit da ka ting te kalong sya ka jing siang torti lada kamlong ka jing siang torti lahi ban pit da ka ti ya karong bola siang la re pedot de ka to ka de ka jing siang torti te nakalian ka jonga ngayro ya ka jing siang khie jungi MP jungi ba ila ai de ka ko jing tho sya tu menteri sarkar situ menteri union minister pepet ya ka road transport and railways ngayro ya ka jing sumkhie jungi doktor ki empat judon hiru MP ba keren ni jing sha kumba keren doktor ki wat lai don marway wadai lai don marway hapo parlimen ru ujian keren te lada don marway maknaru lada trehok kamut ka kumba ong u mulung sosotam maka jing klan kam shong ha ka jing burpai ka jing klan kam shong ha ka jing burpai nei ka shong ha kam sim besendra ta kamut ka shong ha ka jing slot kam shong ha ka jing burpai te perlu saya bicara himapi ba kato kajinya taini jong iba ardan iba Erwin setengah ba iba Robert Jun Kajarin mano ba kamkren ya kijinsha saya bicara saya himapi larapin 4 page sampai full video hapo ka Q&A channel nomor ka Q&A channel ka ka channel ka organize ka to ka jinya taini te ka la plug full video te so kawan page ya ka to ka jing nyata ini jong kini langut mano ba keren ya ki jinsha te parlok tangkini ki kentin hakane kamit te saya tiesuk to play don lam tangkat bakie ba pin biang play un kerkuipi sa tiesuk ngin saya kendu biang hakwe patki video